Da ka fight star performance ai ka Shillong lajong. Lane kata ka jingla aban yele kai bha haka sken match ka jongka. Persya ia ka Mumbai FC. Da ka bakalala aban tep kaput ia ka Mumbai FC. Bat kumjuru. Da ka bakalala aban bat haka clean sheet. Haki artli ki jingla kai ki jongka. Haka ne ka duran kom. Te hoj perlok habangi pai haka ne ka jingla kai jong ka Shillong lajong. Persya ia ka Mumbai FC. Haka jingla kai ka ba ar ka jongka haka group stage. Jong ke grup E haka ne ke doron kom ki player jong ke Shillong lajong kilala aban ai shisha ia kata ka jingel kai ka ba itnat bha da ka ba kilala aban tep kuput hadu san lanot kul ia ke Mumbai FC ka ba kilala aban tep argul haka first half ka ba nyngkong hakim nit ki balajan kur kata ka gol ka ba nyngkong lala aban tep da gurung haka menit ka ba sausan plus iwe bat ia ka gol ka ba arpat tang hadin menit lala aban tep dau tremiki haka menit ke bas 100% plus ilai shu hadin andal wan pai biang syaka second half ru salai gol dang la ka Shillong lajong ban tep ia ka Mumbai FC lang ba arteli gi gol na sana haka menit ke basan puar bat kumju ru haka menit ke ban riu phusau shu ufigo ba mi madan na ka substitute ulala aban tep ia ka gol ke basan haka menit ke ba pra ka ba kini hiki gol kila pelong ia ka Shillong lajong banjob san lanot kul ia ke Mumbai FC shu ke Shillong lajong mentah haki arteli ki jingla kai ki jongka kadang la aban bat ia ke clean sheet kata kamut ba kampat syak tep gol watang si gol ro na kaliang persya bat mentah ke Shillong lajong da kane ke jingjob ke lala aban kamai hadu 1 point bat kadang bat ro haka kyrdan ke nyngkong haka mi ikhen point jong ke grup E ka ba ka chance ka ban qualify sya ke quarter final ro mentah kala nang hei shu oj haka last match ka jongka kan sedai persya ai kalang sning ka ba kana ka jingil ka ru la khamil nti ba kan sedai ka jingil ka ba itanat pha